ban pynkoit ïa katei ka jingpang ba ka jaitbynriew jong ngi ka mad, hangne nga don ïa lai tylli ki mat kiba long kum ki dawai kiba khlaiñ bor bha, kiba lada ngi lah ban leh bad ban bud ryntih ïa ki, kan pynkylla bad kan wanrah shisha ïa kata ka jinglong shatylli bad ka jinglong kawei jong ka jaitbynriew jong ngi. Ka mat kaba nyngkong ka dei ka jingkitkhlieh. Paralok, to ngin kynmaw ba ïa ka jaitbynriew Khasi la pynlong da ma nga ma phi. Namar kata ka jingkitkhlieh kam shong tang ha kita ki nongmihkhmat, ki nongïalam seng ne ha kita ki pulit ka jylla, hynrei ka dei ban shong ruh ha phi ha nga. La lehse ban don ki bym pat sngewthuh kaei kata ka jingkitkhlieh. Ka jingkitkhlieh ka dei kata ka jingleh bad ka jingpyndep ïa ka kamram ba la pynshet ha ngi. Ngi don la ka jong ka jong ka kamram. Ki nongmihkhmat ki don la ka jong ka kamram. Ki nongïalam seng bhalang ruh ki don la ka jong ka kamram. Ki pulit ka jylla ruh ki don la ka jong ka kamram bad ma nga ma phi ruh ngi don la ka jong ka kamram. Ka kamram jong nga jong phi kum ki paidbah ka long ban ngeit, ban kohnguh ïa ki aiñ kyndon kiba la buh, ban ïarap ïa ki nongïalam, ki nongsynshar shnong ha kaba ïadei bad ka jingïaid beit jong ki kam hapoh ki shnong ki thaw, ban ïarap, ban ïatynrong ïa ka jingeh jong ki para marjan, ban peit ban khmih ïa ka khuid ka suba jong ka shnong bad kiwei kiwei ki kam pynroi, ki kam pyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kum ka jaitbynriew bad ka jylla, ngi sngewsarong ban tip ba ka shnong Mawlynnong ka dei ka shnong kaba khuid tam eh hapoh ka Dewlynnong Asia. Bad ka jingpawnam jong katei ka shnong ym tang ba ka rah ïa ka nam ka burom jong ka shnong, hynrei ka rah ruh ïa ka nam ka burom jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla hi baroh kawei. Kaei kaba la pynlong ïa katei ka shnong ban poi haduh utei u put? Ka daw hi ka long ba ki nongshong shnong jong katei ka shnong ki don ïa kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ban pynbha, ban pynkhuid ïa la ka shnong ka thaw da kaba ki ngeit bad kohnguh ïa ki aiñ ki kyndon kaba kita ki nongïalam ki la buh. Te lada katei ka shnong ka lah ban leh kumtei, kan eh aïu ban leh kumta ha ki shnong jong phi jong nga? Namar kane nga ïohi kam shong ha ka spah ka phew lane ha kata ka jingnang ne stad, hynrei kine kiei kiei baroh ka shong ha ka jingkitkhlieh bad ka jingtreilang jong nga jong phi. Khyndiat to ngin peit kiei kita ki kamram jong kita ki pulit ka jylla. Ka kamram jong kita ki pulit ka jylla ka long ban shakri, ban ai ka jingïada ïa ki paidbah, ban teh lakam ïa ki kam sniew ki kam thala, ban wanrah ïa ka jingsuk jingshngaiñ, ban peit ban khmih ïa ka jingïaid beit, ka jingïaid ryntih jong ki kam ha ka imlang sahlang khlem da shah shiliang. Nga lah ban ong ba kitei ki dei kiba ha khmat eh ki kamram kiba kita ki pulit ki hap ban leh. Te lada kita ki pulit ka jylla ki lah ban trei hok tang kitei ki kamram, ka la long ka jingkyrkhu ba kaba khraw ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Te kumta ban wanrah ïa ka jinglong kawei ka jaitbynriew, nyngkong ngi dei ban sngewthuh ïa la ka jong ka kamram. Ki pulit ki hap ban sngewthuh kaei ka kamram kaba ki dei ban leh. Ma ngi ki paidbah ruh ngi dei ban tip kaei ka kamram kaba ngi dei ban leh. Kam mut tang namar ba kita ki pulit ki la leh ïa la ka kamram, baroh kita ki kam ki la ïaid beit, ki la ïaid ryntih. Hynrei em, ka donkam ïa ngi ki paidbah ruh ba ngin sngewthuh bad ban leh ïa la ka jong ka kamram. Ka jingtreilang bad ka jingpynkohnguh jong ngi ïa ki kyndon aiñ ba la buh, kata hi ka pyni ba ngi la leh bad pyndep hok ïa la ka kamram. Bad dei tad ynda ngi la sngewthuh bad pyndep hok ïa la ka kamram, hangta kata ka jingtylli, ka jinglong kawei ka jaitbynriew kan sa wan ban pynlong.